Keblai pi boro, saya simpak ni pedang pi, saya kena program jungi, kabangi ai kerteng, totip yalau kurtong, ubah pi pinjet, namta kena election aja kapra. Hakabam das ngi, ngilayo ban kendupat, saya uwe kurtong, jong ke parti PDF na umsning konstituensi, ubah Jason Maulong. Ale, ngin pencono rem, bat bengin sengap, ya ka ego don ban ong bat kumjuru, ya ka thong ke jong u, namta kena election, lada ujob, kum UMLA lane unong mikmat, jong ke umsning konstituensi. Keteng ba Jason Maulong. Balak syong asa po Maulin Mokhan kedong sok kendur. Alaya shim ya kani kelingkor pengen kunang ni umsing konferensi. Bad ya kani kekam ngalaya ikam slam ngajudan benta bad kibaduk kisuk. Bad kitu kiba hakapang kesitom kam tam ling adon bah. Amado do kipor kibada ngasudan sepo jirang ngayarab, adon sepo kimauti ngayarab, adon se umroi ru ngayarab, keleng sodong ngayarab. Ti kani ngahabang ayat jenti ngai bagi pajba ki jinjar shisha. Tinggal kuat bensim yang platform bakam he bangala benle kham bha shu na mata ki ne ki baduk busuk namar ki opportunity ki babon ki schemes ki babon idong kam utau nong wikmat uban penpoi hok ya kata ka jidong kap sya ki patba imei paru ki senran lang namar akwa sya ka jingkur khu na yeng sem sya mang zdang kanu kanu ka kam pai keng ba sunshine sokme imei badlin molong para ihinman kentei keng maglin sokme molong para sunrang la jundap ki engineering na po Bangalore para gantay nang school po Lorto Convent ti ala shim ya kanigiling kor ha jing sutho namar ka election ka ajan tinga kerpa chpi ki pajba ba menta kadai ka decision jong pi ki pajba ki badon ba ka decide ya kalaway jong ki khon ki kti kalaway jonga jong pi namar kumbangi ki sni ki bladap ki ne ki snam ki bladap kan ni ke konstituensi ka don shisha haga jingdum haga sha I kun sweat tengi dongkam kita ki breu ki badon kata ka mensem ki badon kata ka butre kamru ki ban thawi kita ki ain ru ki ban da yang ai phi ki snam ki bladap nga try phi ki pajba phi te phi ki jingja hang ni apo ka than jungi ngala jukran na ka por shu ka por kum na do ki mut ban len shop ki mut pendu no ya ka reti sinchar ya ka tanrai jonga jong phi Hagatu ko por don nong kren mano don tong we rirong ba bang sali jasno syang ni ka seng PDF bangala bangan tray ringkat baru ba PNCM bangin yo biang kata ka bor jong urong ba snong makanang ne kata ka riti dustur jong jopi bagade itahi khendiat nakaliang jonga ka jingker pat kalong ba ngin na ya baklasu sa sisin kala don sang thousands ni ka bot ka bukodror ka basong dor ngin ya jet yo tau nong lam ubala ban tau ya ka an ka scam ban ya da yang apa ya pi Saya kepala pelong buat beli pijet ya ka PDF. Om de kiwi parti di bala rim buat bala kam pau nong munsua. PDF kan nong buat mai. Nek bala pelong pi musim dekarai. Pan ngai bah kini kisnam pung bangla kran men bangarum shugan ka seng PDF kini ki issue ki nong rim bakani ka seng kala ek sa depa. Emar ngai bah kini ki seng UDP HSDP ki belajar katuk kisnam belajar ya ka bojong rung ba shno ki bot ban ya kini no. Mut la kini no ka bojong rung ba shnong mengim long try syo ya ka kendo ka siap la baru kai kalong jaka jo ka sarkar sudah te ngimla ban aila de kata na mari ki egi jaka ki puta ki bade jonga jong pi ki de ngini long try hok ya kata maka PDF ka yang scam ba nginong kam ban te song nginong kam ban thau ya ka an ba ban scam shu ya ka ni ka 6 schedule kani ka di ka sti ba ka bayada yang ai pi ka reti dustur bar kham tam ki jaka puta bangi long try hok tahi Ini ka thong jong pi lada pi job kum UMLA na ka ne ka konstituensi. Nga try pi ru pi din sini ka than pi su tho he ka constituency ka don ha ka a condition menta. Ka don in the condition by we are dwindling. Ninang har arsud. Man kaski pin pe ka kwat ka khya ru bopli kam don pin pe kini ki health center ki dawai ki bombyang ki don ki dawai ru ki ba expiry ki doctor ru nagi don ki ba pura ki nang khandiat palat namar kila abon palat ka ratio between patient to doctor ru kila duna palat te gidon pade kisnong bang kham susi shaba palat ba ya ko umdi umbam ka bade ka basic right jonga jong pi ki pan yo hadu menta ti menu ban pet ki kini ki pet ba num pet mengi ni la su thu ni I jingai ba ngina don ha ka bor na try umde tang ya ko umbam umde dum ta ka health sector nga iba ka pule puthi jongi shakani ka thainu kla duna ba kla hiar tigi dongkam bangi kentiu ya kini bakini ki khun samla ki
kidi maki ki ban pet hayen sem la sha maki kidi ke future maki kidi ke lawe ningi mla ban pen biang ki nado man ta ka tanrai jong ki kalong ke badum nang ni shakmat kadi ka tahi bangi bo akhmat student ya ka puli puti ya ka hel kham tam nganong ipi yakin nong rap ru ki bot lo jong kari jat ben reu ki nong rap ki ba ngi yo ka bam tadi yakiru la la lendan yakiru la let lendan ki subsidy yakiru bapli dan ki ja ki ege jing shop ho priya ne ka eryong ki jinjar hi maki ki bakle hi maki ki sangson hi maki ngimyo igita ki nong mi khmat ki ban ne dai hi ni ikini ki ba ki phai ha baro ki liang na try hab start na do na grassroots hab shim ke initiative bangin pen bah mar kumba long menta nga ibang ngim don hakata kalat hakine ki nong mi khmat hakine ki nong yelam ki por ki badam Ika Pilipinas iba. do pil ko long ba ke ike long ba ta jingkar pat khmat jong ki hi kalong ma jingkar pat rit ba ngala don menta begini ki pai ba hakane constituency nado bang sang bangan yu kejat do pesi ka badingkong ngadon hakapang ke shitam ngadon hakajing bar ngadon haki problem ki ba pher babun benta ki problem tengok ong ba yaki ni ki pa ba yaki ka bangala benle ngadon haka bol ngala benle shipo sha shushu pangajuku ong ki haman ka bangi kran haban mi kendo ngong baka hok jong ki ba kade ga hok jong ki ba ngangam dong taman tuklar shiting karu namta hong ki ba sakhi kata aila de ngam ta sansnem nangala bentrei yakani ka kam ngin sanang ya continue ngin sanang ya beteng na ka por tangi tai kublai Ahli mengilayo ban yo nya keren ba iba Jason Maulong wene ki candidate le portong ban yang ban yakun intai ka election arja ka pra naka seng PDF de tangkat ne hi ka song menta ka pai ba kumno bakin rai bakin jet kata menta ka song stang sausan singi kumno bakin rai kala we jongki kumba lai keren ba iba Jason tangkat ne hi ne kaleng jongi kumka channel hi mangai Eric Rani ba cameraman jongi ba Kores Marwin, nyai jengkut Korean, yai ba Jason, romjuru yaki no Christian kichongi. kublai shibon thank you Tekatung ila po siya bukod jong program bamentas ngi. Nam ta ki wi ki program bat ki khubor ba pher ki ban ai ke jingtip ba ke jing mentoy nam ta jong pi baro. So ban subscribe, ban share, ban like, yeune button harum. Kublai shibon.